Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Mynta ka sngi ka Balang ka rakhe ïa ka sngi U Trai jong u nongap langbrot babha. Ka sngi U Trai ba saw hadien ka Paska ka long ka sngi ngi kynmaw ïa u nongap langbrot babha. Bad dei na kata ka daw ka Balang ruh ka buh ïa kane ka sngi U Trai kum ka sngi jong ka jingkhot U Blei. Ka jingkhot U Blei ïa ngi baroh ban long ki nongap langbrot babha. Ha ka Balang jong ngi don ka jingkhot kaba kham kyrpang kaba ngi ïoh pdiang. Ka long ka jingkhot ban long ki riewniam, ban long ki lyngdoh, ban long ki shakri jong U Blei. Ka jingkhot ka long kaei re kaei kaba kyrpang kaba U Trai u pynkham dih halor ki khun jong ka Balang ba kin long ki nongïalam jong ka Balang. Ka jingkhot ka wan ruh sha ki kmie ki kpa. Ka jingkhot ka wan ruh sha ki khun samla shynrang bad kynthei. Ka jingkhot ban teh ïa ki ïing ka sem babha. Ba kin dup mih ïa ki langbrot ki babha ha ki ïing ka sem. Ko hynmen ko para, ngi ïohsngew U Jisu u ong, nga long u nongap langbrot babha. Ngi tip ha ka Jutam Barim ka don ka jingkdew shaphang ki nongap langbrot. U Blei u khot ïa ki briew, ïa ki nongbud jong u ban long ki nongap langbrot. U Abraham u la long u nongap langbrot. U Isak u la long u nongap langbrot. U Jakob u la long nongap langbrot. U Moses u la long nongap langbrot. U David u la long nongap langbrot. Ïa ki nongïalam jong ki paid Israel ki la long nongap langbrot. Na ka jinglong nongap langbrot, U Trai u la pynkyntang ïa ki ban long ki nongap langbrot babha, nongap langbrot jong ki paid Israel. U Trai u la kwah ba baroh ma ngi ruh ngin bud ïa ka nuksa jong ki nongap langbrot babha. Nangta U Jisu u kren shaphang ar jait ki nongap langbrot. Nongap langbrot ki babha ki long kiba kloi ban aiti ïa ka jingim na ka bynta ki langbrot. Ki ïada ïa ki langbrot. Haba wan ki suri, haba wan ki mrad khlaw, ki ïaleh ïakhun bad ki mrad khlaw ban pyllait ïa ki langbrot na ki shyntur jong ki. Ki nongap langbrot kiba sniew, kumba la ong U Jisu, ki nongbylla. Ki nongbylla kim lah ban long ki nongap langbrot babha. Ki nongbylla ki treh tang na ka bynta ka bainong shipor. Ynda ki la ïoh pdiang ïa ka bainong, ynda ki la dep ïoh ïa ka bainong, kin leit phai sha la ki jong ki ïing. Kim kynmaw shuh ïa ki langbrot. Kim kynmaw shuh ïa ka jingkordor jong ki langbrot. Kim kynmaw shuh ïa ka jingim jong ki langbrot. Kim pyrkhat shuh ïa ka jingkordor jong ki langbrot. Namar ki pyrkhat ïa lade. Na kata ka daw U Jisu u ong, ïa ki nongbylla, haba wan ki suri ne ki mrad khlaw, kin pet ïap pet im da kaba ïehnoh ïa ki langbrot ha ki lyngkha, ba ki mrad khlaw kin pynjot ïa ki, kin bam katto katno ngut, ki pynmong katto katno ngut, nangta ki leit phai. Lehse ki wan phai ynda ki suri ne ki mrad khlaw ki la dep ki kam, ki wan phai nangta ki pynlang lang ïa kiba dang im. Kane ka dei ka jinglong jong ki nongbylla. Haba kylli ïa U Trai, balei phi khlem sumar ki, ki lah ban ong ngi tieng, ngi ngim don ki atiar ban ïada. Ngim kitkhlieh haduh katta katta ïa ki, namar me la thung ïa ngi shisngi ban trei bad ki. Ngi trei naduh kata ka por haduh kata ka por, ynda la biang ka por ka la dep ki kam, ngim tip shuh kaei kaban sa jia ïa ki. Kane ka dei ka jinglong jong ki nongbylla. Mynta ha kane ka juk kaba mynta, kam bun ki nongbylla ban ïa ki nongap langbrot babha. Bun ki long nongbylla, nga la ong, U Blei u khot ïa nga ïa phi sha kane ka jinglong nongap langbrot. Phi kiba sngap ïa nga, ïa phi ki long kpa, U Trai u khot ïa phi ban long nongap langbrot babha. Phi ki long kmie, U Trai u khot ban long nongap langbrot babha. Phi ki khun, U Trai u khot ïa phi ban long nongap langbrot babha. Ngi ki lyngdoh, U Trai u khot ban long nongap langbrot babha. Ngi ki riewniam, U Trai u khot ban long nongap langbrot babha. Kan jia aïu lada u pa jong ki ïing ka sem u ong, nga trei baroh shi sngi, nga pynbiang bam ka dih ïa ki khun, ngim tip shuh ki im kumno. Ki leit jingïaseng ne kim leit jingïaseng, ki duwai ne khlem duwai, kata kam dei ka kamram jong nga. Lada u pa u ong, ngam tip shuh ïa ka jinglong jong ki khun, ngam leh leh lada ki im ha kano kano ka dur. Hato uta u pa u lah ban long nongap langbrot babha ïa ki khun? Lada ka kmie ka ong, ka kamram jong nga ka long ban shu kha ïa ki khun, ban ai buit ïa ki khun, ynda ki la heh kin leh katba ki mon, ngam kitkhlieh shuh ïa ka jingim jong ki, ngam don por shuh ïa ki, nga pyrkhat tang ïa lade shimet. Lada ki khun, ynda ki la heh, ki la san, kin dih ïa ki ong, ngim sumar shuh ïano ïano, ngim kohnguh ïa ka balang, ngim kohnguh ïa ka sakramen, ngim kohnguh ki mei ki pa, ngim peit ïa ki para, kane ka dei ka jingim jong nga, nga la pule, nga la trei shitom, nga la ïoh ki kam, ngam don por shuh ïano ïano. Wat ïa ki kmie ki pa ruh ngim sumar shuh. Don bun kum kine ki khun ha kane ka juk kaba mynta. Ynda ki kmie ki pa ki trei shitom, ynda ki la pynheh pynsan ïa ki da ka jingtrei shitom jong ki, ynda ki la heh kin dih ïa, haba katba ki kmie ki pa ki nang tymmen, ki khun kin ong, ngam don por shuh, ngam don por shuh ban peit ïa kine ki tymmen. Phah noh ïa ki lehse ha ka ïing basa tymmen ïa ki, ngi ngim don por. Ka juk kaba mynta ka long ka juk jong ki nongbylla suda. Juk jong ki nongbylla suda. Ngi ïohsngew na kylleng kylleng ïa ki khun ki pa buh noh ïa ki kmie ki pa ynda ki la tymmen sha ki ïing basa jong ki tymmen, ha ki orphanage, ha ki ïing sah jong ki la buh ïa ki tymmen. Bad ki ong, ngi ngim lah por shuh ban sumar ïa ki namar ngi hap ban beh ïa ki kam. Don ki khun ki ong, ngi salia ban buh ïa ki tymmen ha ki ïing jong ngi namar kim don ka akor, ki pynjakhlia ïa ki ïing ba itynnad jong ngi. Ngim don por shuh ban sait, ngim don por shuh ban pynsum ïa ki kmie ki pa namar ki la tymmen, ki la jakhlia. Don ki khun kiba pyrkhat tang ïa lade. Ko hynmen ko para, haba nga kren shaphang ki nongap langbrot babha bad ki nongbylla kiba im tang na ka bynta ka bainong shipor arpor, ka don ka jingma. Nga ong mynta ngi don bun ki nongbylla ban ïa ki nongap langbrot babha. Hap katba nang roi ïa ki nongbylla ha ka pyrthei da kaba kynñiot ïa ki nongap langbrot babha, kaei ka jingma ko hynmen ko para? Ym don jingïeit shuh. Ym don jingïeit shuh ha ka pyrthei. Ngin kylla long ki khun kiba pyrkhat tang ïa lade shimet. Kane ka dei ka jinglong jong ka pyrthei kaba mynta. Phi peit kino kino ki film, phi peit kano kano ka serial, ki serial bad ki film ki hikai kumno ïa ngi? ban leh beiñ ïa kiwei, ban pynhiar pud pyrshah ïa ki bym leh bha ïa ngi, ban pyrkhat tang ïa lade shimet. Lada ka kmie ki kpa ki khanglad ïa ki, ki film bad ki serial ki ong, pom noh, krai kli noh ïa ki. Ym dei ban don mano mano ba khanglad ïa kaba ki mon ban leh. Nym bylla suda. Nym bylla suda ki duna ïa kiba ïada ïa ngi. Ki kham bun ïa kiba pynsniew ïa ngi, pynjot ïa ngi, kren thad burom ïa ngi, ap thap ban pynïap ïa ngi. Kane ka dei ka jinglong jong ki suri. Hap katba nang roi ïa ki nongbylla, mano ban roi hapdeng jong ngi? Ki suri kin roi. Ïa ki khlad kin roi. Ïa ki mrad khlaw kin roi hapdeng jong ngi. Namar ki nang bun ki nongbylla ban ïa ki nongap langbrot babha. Lada ym don ki nongap langbrot babha, ki suri kin bam ïa ngi, kin pynjot ïa ngi. Ki khlad, ki mrad khlaw, ki bun jait, ki pynjot ïa ngi, kin tynjuh ïa ngi, kin rah ïa ngi, kin pynmong ïa ngi, kin pynjot ïa ngi, kin pynïap ïa ngi. Ngi tip shuwa kane ka passage, U Jisu u ong u nongduh u wan ban pynjot, ban pynïap, ban tuh. Haba ngim don nongap langbrot ha ka ïing ka sem jong ngi, kan sa jia aïu ki khun? Mynta peit, balei nga la ong ki nang bun ki nongbylla ha ka jingim jong ngi? Katno tylli ki ïing ka sem ki la jot. Namar u pa u pyrkhat u long nongbylla. U pa u wan ban pynkha u khun, ynda la dep ki kam un phet. Nongbylla. Katno tylli ki ïing ka sem ki la jot, namar ngi don bun ki longkpa bym kit kli shuh ïa la ki khun, ïa ki ïing ka sem, um pyrkhat shuh ïa ki khun. Hato ngi lah ban khot ïa u nongap langbrot babha? Um shym la sumar ïa ki khun jong u ha ki ïing ka sem. Ki dei ki langbrot. Lada um don por ban sumar ïa ki khun ha ki ïing ka sem, kumno ngi lah ban khot ïa u nongap langbrot babha? Don bun ki longkmie ha kane ka juk kaba mynta, kim don por shuh na ka bynta ki khun. Ki don por na ka bynta kiei kiei baroh jong ka pyrthei. Ki don por na ka bynta ka rongpong jong ka pyrthei. Hynrei kim don por ban shong ryngkat bad ki khun, ban hikai ïa ki khun, ban ïalam lynti ïa ki khun. Hato ki long ki nongap langbrot babha? Em. Ki long ki nongbylla. Don bun ki khun samla ha kane ka juk kaba mynta ki long nongbylla ha ki ïing ka sem. Lehse don bun ki khun kiba trei, kiba kamai. Hynrei kim ju sumar ïa ki para, ïa ki kmie ki kpa. U long tang nongbylla, ka long tang nongbylla. Mano ba long ki nongap langbrot babha? Kiba pyrkhat lem ïa ki hynmen ki para. U pa uba pyrkhat lem ïa ki khun bad ka kmie ki khun. Wat hapdeng ba bun jait ki jingeh, u long nongap langbrot babha. U pa uba kynmaw, uba pyrkhat, uba don ka jingangnud kaba palat ha ka dohnud jong u, na ka bynta ka balang, na ka bynta ka jingbha jong ki khun, u long nongap langbrot babha. Ko hynmen ko para, ngi ïohsngew u David u syiem u long u nongap langbrot. U la ong, haba wan ki suri, haba wan ki mrad khlaw, nga ïaleh, nga beh, bad nga pyllait noh ïa ki langbrot na ki shyntur jong ki mrad khlaw, bad nga nang ban ïada ïa ki langbrot jong nga. Lada me pynkam dih ha nga ïa kane ka kamram ban ïalam ïa kane ka ri, nga nang ruh ban pyllait ïa kine ki paid Israel, ïa kine ki paid jong U Blei na ka tyrsim, na ki bniat jong ki mrad khlaw kum Goliath. U ong, nga nang ban sumar. Katno ngut ki long kmie, katno ngut ki long kpa, katno ngut ki khun samla ki lah ban ong, nga nang ban sumar ïa kine ki khun kiba don hapoh ka jingpeit jong nga. Kane ka dei ka jinglong jong ki nongap langbrot babha. Ngan ym klet ban kren ïa lade ruh. Ngi ki lyngdoh, ngi ki riewniam, ngi donkam ban long ki nongap langbrot babha na ka bynta ki khun ba don ha ka jingpeit. Lada nga u lyngdoh ngam don por bad ngam husiar bha ban sumar ïa ki khun kiba don hapoh ka jingpeit jong nga, ngam dei shuh nongap langbrot babha. Lada nga kum u lyngdoh nga pyrkhat tang ïa lade shimet, ngam dei nongap langbrot babha. Namar lyngba ka jingpynsalei nga la smai ban sumar ïa ki langbrot ba don hapoh ka jingpeit jong nga. Ko hynmen ko para, ngi iwei pa iwei ngi dei ban bud ïa ki dien ki jat jong u Jisu Khrist. Ngi ïohsngew na ka jingpule ba ar na ka shithi jong u Ïoannis Bakhuid, u la ong, ngin sa long kum ma u. Ynda ngi sdang ban long kum ma u, kum u Jisu Khrist, ngin sa sdang ban bit ïa ka jinglong jong u Jisu Khrist ban long ki nongap langbrot babha. Ngi donkam ïa ki nongap langbrot babha. Phi ki khun baroh kiba sngap ïa nga, puson ïa lade, haduh katno ngi long nongap langbrot babha? Haduh katno ngi ïada ïa ki hynmen ki para jong ngi? Haduh katno ngi ïalam lynti ïa ki hynmen ki para kiba don hapoh ka, ha ka jingpeit ka jong ngi? Haduh katno ngi ïalam lynti ïa ki paralok jong ngi? Phi ki khynnah, phi don bun paralok ha ka skul ba phi pule, ha ka imlang sahlang, ïa ki marjan marpa. Hato phi sumar ïa ki, ne phi ïalam bakla ïa ki ha ka jingim jong ki, ha ki kren ki kana jong phi, ha ka jingpasiaw jong phi? Phi pasiaw aïu ha ki shkor jong ki paralok jong phi? Hato phi pasiaw da ka jinglong jong ki nongap langbrot babha, ne phi pasiaw kum ki suri ban pynjot ïa ki? Bun ki khun samla jong kane ka juk kaba mynta ki ïoh biang, ki ïoh ïa ka jinglong nongbylla, ki ïoh ïa ka jinglong suri, ki ïoh ïa ka jinglong mrad khlaw. Ki pasiaw aïu ha ki shkor jong ki paralok? Ki pyni aïu ïa ki paralok da ka jingim jong ki, da ka jinglong jong ki? Ngi lah ban ïohi bun sien haba ngi tur kylleng kylleng ha ki madan, ha ki lum, bun ki khun samla ki shong lang ki peit movie. Hato phi peit ïa ka movie babha ne kiba sniew? Bun ki khun samla ha kane ka juk kaba mynta ki kloi ban share ki video, ki video kiba kumno phi share bad ki paralok jong phi? Hato phi share bad ki ïa ki movie, ïa ki picture, ïa ki jingthoh kiba sniew ne kiba bha? Hato phi long nongap langbrot babha ïa ki paralok jong phi, ne phi long kum ki suri ba pynjot ïa ki, ba ap tap, ban pynsniew ïa ki? Haduh katno ngi lah ban influence ïa kiwei? Ki nongap langbrot babha ki nang ban influence sha ka rukom babha. Haba ma nga bad ma phi ngi sdang ban ktah ïa ka jingim jong kiwei ban long kiba bha, hangta ngin sa sdang ban ong, peit, ma nga nga long nongap langbrot babha. Ïa ki paralok ba don ha ka kynhun jong nga baroh ki long babha mynta. Nga lah ban khring ïa 10 ngut sha ka jinglong babha. Nga la lah ban pynkylla kaba mut ïa ki para samla kiba don ha ka jingjot. Nangta phin sa ong, nga long u nongap langbrot babha. Nga la pyllait ïa ki paralok jong nga na ki shyntur jong ki mrad khlaw. Nga la pyllait ïa ki paralok jong nga na ka jingmlien basniew. Nga la pyllait ïa ki paralok jong nga na ka kti jong u bymman. Lyngba ka jingsneng jong ngi, lyngba ka jinglong babha, nangta ngin sa ong, nga long ruh nongap langbrot babha. Lym kumta ngan sa kut marwei ha ka jinglong nongbylla. Nongbylla ki pynjot, ki ïehnoh, kim ïada. Ko hynmen ko para, Katba ngi dang duwai mynta ka sngi ha kane ka Eucharist bakhuid, ngi dei ban duwai, ko Jisu, pynlong ïa nga nongap langbrot babha. Nga kloi ban aiti ïa ka por jong nga. Nga kloi ban aiti ïa ka jingim jong nga ban ïada ïa ki hynmen ki para, ban ïada ïa ki kmie ki kpa, ban ïada ïa ki khun jong nga, ban btin lynti ïa ki khun jong nga sha ka lynti babha, ban btin lynti ïa ki hynmen ki para jong nga sha ka lynti babha. Nga kloi ban trei shitom, pynlut ïa ka por, ban khring ïa ki paralok jong nga sha ka jingïeit ka jong u Jisu, sha ka jinglong babha. Kane ka dei ka jingkhot jong nga bad jong phi. Nga u Lyngdoh, nga dei ban trei shitom, ban khring ïa ki langbrot sha u nongap langbrot babha, u long u Jisu Khrist. Lada ngam don ïa ka jinglong jong u Jisu Khrist, lada ngam pat don ïa ka jingïeit jong u Jisu Khrist, ngam lah ban ïeit ïa kiwei. Ngam lah ban khring ïa kiwei. Ko hynmen ko para, ngi donkam ban duwai shitrhem na ka bynta ki nongap langbrot babha. Ngi donkam ban duwai na ka bynta ki bishop jong ngi. Ngi donkam ban duwai na ka bynta ki lyngdoh sohblei jong ngi. Ngi donkam ban duwai na ka bynta ki riewniam. Ngi donkam ban duwai na ka bynta ki longkmie longkpa. Ngi donkam ban duwai na ka bynta ki khun samla shynrang bad kynthei. Ngi donkam ban duwai na ka bynta ki khynnah ba kin ïoh ïa ka mynsiem jong ki nongap langbrot babha. Ba kin mih bun ngut ki lyngdoh na pdeng jong ngi. Ngin ïoh bun ngut ki riewniam na ki ïing ka sem jong ngi. Ngi dei ban buh ïa kane ka jingmut. Lada ngim buh ïa kane ka jingmut, ngim ïoh shuh jingkhot jong U Blei. Yn sa poi ïa ka por kumba ong u Amos nongïathuhlypa, yn sa poi ïa ka nemsniew jong ka ktien U Blei. Haba ym don lyngdoh, haba ym don riewniam, ngi hap ban ïakynduh ïa ka nemsniew jong ka ktien U Blei. Nemsniew jong ka sakramen, ym don ba kloi ban knia mass na ka bynta jong ngi. Shu mutdur, lada ngi baroh ngi ong, kam dei ka kamram jong nga ban long lyngdoh, ban long riewniam, mano pat ban long? Baroh ki sdang ban pyrkhat ha kajuh ka dur, yn sa poi ka por ngim don lyngdoh shuh, ki duwan jong ngi kan sa tylli. Ïa ki ïingmane jong ngi kan sa tylli. Khlem da don ki lyngdoh ban pule, ban knia mass. Ngi hap ban duwai. Ngi hap ban duwai. Ko Trai, pan noh sha ngi bun ngut ki nongap langbrot, nongsharai sha ngi. Ngi ha kane ka sngi ngi donkam ban duwai ruh na ka bynta ki nongsharai babha, na ka bynta artylli ki diocese jong ngi mynta. Jowai bad Nongstoiñ. Haduh mynta ngim pat don nongsharai, bishop. Ngi donkam ban duwai na ka bynta kane ka jingthmu. Ba ngi ngin long ki khun ba don nongsharai. Ba ngin don ki nongsharai babha ban ïalam lynti ïa ngi. Ngin duwai na ka bynta kane ka jingaiei. Ngin duwai na ka bynta ka jingïeit ka jong U Blei halor jong ngi. Ngin nang duwai na ka bynta ki longkmie longkpa. Ngin nang duwai na ka bynta ki khun samla. Ngin duwai na ka bynta ki khynnah khyllung. Ngin duwai na ka bynta ki lyngdoh, na ka bynta ki riewniam, na ka bynta ki khynnah ba don ha ki seminary, ha ki convent, ba pynkhreh ban long riewniam, ban long lyngdoh. Ai U Trai un nang phah shuh shuh ïa ki nongap langbrot. Ai U Trai un pynmih shuh shuh bun ngut ki nongap langbrot babha ha ki ïing ka sem jong ngi. Ai U Trai un pynduh noh ïa ka jinglong nongbylla na ka jingmut jong ngi, na ka jingim jong ngi, na ka selfishness sha ka jingsbun mynsiem, na ka jinglong kwan ïalade sha ka jingkwan, ha ka jinglong ba sbun mynsiem, ban ïarap, ban ïada, ban trei ha ka lyngkha jong U Trai. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkyndang ïa ngi, pynkyndang ïa ka jingim jong ngi, ba ngin long ki khun kiba wad ïa me, kiba pynphriang ïa ka khubor babha jong me, ba ngin long ki nongap langbrot babha. Yn ïaroh U Trai Jisu Khrist.